Yeroi try. Say sin pat nga ku ble pi baro ha ka kerteng ka batyang tam ka jong ujisu. Tika ka bang kwa banwan ra shapi ha ka ni kasngi. Kalong menen ha bang ala ai ka ka kubor. Ha ka bay day bat kumnu ban pen kre ka kubor. Ngapan map na pi bang ala kumyat lan. Ngasngo kumba kalabyang hi tangkat tu na Maria ka benta ka bangayat lan. Ngasngo kumba baro pilayat tip. Teh rengenget don ki balatip. Don ru ki bampat tip. Don ki bale. Se don ru ki bamle. Teh re ngenget ki babun te ki jule hi. De namar kata kadaw. Ngaklemban ye ka ba. Ngajule ha ka bay de bat kerukum pen kre ka kubor. Te ngapan map na pi ki parlok ki jong ngabaro. Bat ha ka juk kapor. Ngakerpat ye pi. Bapen duai lem na kabenta ka jong nga. Nakawi kapor, siya kawi kapor. Kumbanga hi ngaju duai na kabenta ka jong pi. Man lakas ngi. Kenang ba kanuan ra ka jing kurku ye pi. Bat ha ba pi ru pi duai na kabenta ka jong nga. Kanuan ra ka jing kurku ye nga. Ha ka bay day bat karukum ai ka tien ka jong ublay. Bangan la ban ai. Ke ka ban wan ra ka jing kurku. Siya ka jing im ka jong pi. Lapi don ha kanu ka benta ublay unyo ban kurku ye pi. Leng ba ki kubor ki bangan yo ban ai na kawe katayo siya kawe katayo. Kanang makanwan ra ka jing kurku ha ka jing im ka jong pi. Te ka benta ka banga ngalakum yait lan. Ngakwa bangan pendap menta kasngi. Ya ka banga lakum yait lan menen kalong ba ha ka bay day bat ka ba penkre ka kubor kumbang ngalaong. Ba ka don kami ngi bangin syong bahai ki kejat ki jong trangin penlut bah ka por ha ka bay day bat ka rukum penkre ka kubor. Ha ka bay day ka rukum penbit penbiang ki khot Bible. Ha ka bay day ban penlut bahai ka por ban penkre ka kubor te henre kampat biang tangkat ta ke ka ba ngajule ka ba ngaklam ya thu epi kalong ba ya ka jing duai ngalaklet ban ong epi ba ngi haban duai ru ya ka jing pensle ka jong blay ngi haban duai ya ka jing pendap ka jong mensim ba khoj kamun ngi haban penlut por ha ka jing duai ru om bangin penlut por tang ha ka bayadai bat ka ba penkre ka kubor henre ha ka juk ka por ha ka jing duai ru ngi haban penlut por te henre nganget na pedeng jong pi ki ba buon wat lada ngaklem ong ru pitip hi ya kata ka benta henre kam sngo dei pat ya nga bangan ai siteng siliang ka tien ka jong ublay kam sngo dei ya nga bangan ai ka bomlong pura henre kadai hi ya nga bangan ai ka bapura te sa ka pat ka banga dang yait lait biang tingin ya pet mentana ka tien ka jong ublay ngin ya pet nong bisyar kala nong ka bakat saw ka dukhat ka bakat saw ka tien ka jong ublay ka ong kumno ka ong teu lo ong haki now nong bam la mi ka jing bam kani ka de ka bolong mayan ka ong ka tien jong ublay ka ong teu lo ong haki now nong bam la mi ka jing bam ka bamot bangin long kinong ai ka tien ka jong ublay ngi haban long kinong bam ka tien ka jong ublay kita ki priu ki baklan bahaban bam ka tien ka jong ublay kamot na ka sintur ka jong ki kami be ka tien ka jong ublay na mabalay na mabaki klan man bam ka tien ka jong ublay ti lada pi kwa ban long ka briu la ni ubriu ubala be ban ai ka tien ka jong ublay ha ka nu ru ka por kamot pi haban long kinong bam ka tien ka jong ublay kam dei ba phin chu puli tang shi khot ar khot la biang kamot kata phinam la ban long kita ki nong sa me ka tin ka jong ublay na ka wi ka por she ka wi ka por ya ka ba ting ting te hoit phin la te henre ban ong hi ban hap ai man la ka por te kamot ka shem jing e henre la da philong pat ki ba khlan ba ban ba me ka tin ka jong ublay ka ba mot ha ka no ka por ru phila ba ban ai ka tin ka jong ublay kum ban chu ai example ye ki chakri ka jong utrai ki ba jula ban kren bet nak wei katayo siya wei katayo bat kumju ru nga ai ngo yu try nga ru nga la be ban kren man la katayo wei kaktin ka jong ublay la nga long makana ka kan thai bri ru te hagi por ki bala lek no nga khambon ki program teng teng license shi tayo nga dang de ban kren teng teng shi sin shi tayo te henre hado menta man la katayo nga ai be kaktin ka jong ublay te henre ngam sham la kurdu ktin namar balay banga puli ya kaktin ka jong ublay kamot banga pa me kaktin ka jong ublay te kumta haba phi bam phin long ken kita kinong ai lem shiki way
ka mut nau nong bam ka mi ka jing bam te long ken kum ta bat ka ni ka khot ka babut ko ong kum no ko ong nau baklan la mi ka jing thiang ki briu hi ki baklan man puli ka tin ka jong ublai ki long ki baklan ba ka jing long man siam ka jong ki bat ha ba ka klan ka jing long man siam ka bakin jado ka yap no bat ha ba ka bakin jado ka yap ha ba ki ni ki briu ki ai ka jing hi kai ka long ka dawai ba ka ni ka jing thiang ka kren ni ka dawai ka ngap ka ba ha ba ngajur ho lada nga bam da ko ngap ngayo e ka jing khia te ublai ru ula kren ni nga ha ka por ka ba nga sedang ban IT ning kong sha u ula kren ni nga ba ha ba phalet ban duwai ki briu kam dei ba phan chu duwai be kum to te hen rei ka e ka ba phadan kam ban le ashwai ka tin ka jong ublai ondang ala ai ondang gitu ki briu ki la pen trekam bat kilangen bat ha ba nga duwai gitu ki briu ki yo e ka jing khia ka bot hi sin hi ba ngi long ki ba klan ban ba me ka tin ka jong ublai ngi klan ka jing long man sim habangi klan ka jinglong man sim habangi ai pat e ka tin ka jong ublai shaki man sim ki ba kordor kamut ka long ka dawai ba man pen khia ai gitu ki briu la ka long ka jingpang ha ka ba kinja man sim ne la ka long ha ka jingpang ka ba kinja man te dei na mar ka ta ka taw ngi haban long kita ki ba klan ba haban ba me ka tin ka jong ublai khnang bangin yo e ka jing klan ka ba kinja man sim khnang ba habangi ai ka tin ka jong ublai kan long ka dawai ya ki man sim ki ba kordor long ka jing kmen an long ka jing thiang ya ka jing im ka jong ki ka ba ki la mat e ka jing thang ha ka jing ya dan ti ka jong ki te ka dei ka ne ka pa ngala kum e teng ngam shem la ai shapi te namar ba ngalong ka briu ka ba ngam kwa ban buri e ru em ke ka ba ubleu ai nga ngalong la kloi ba ngan ai lem shapi te dei na ka ta ka daw ngawan ra biang shapi ya ka ni ka ju ka benta ha ka ba ye dei bat ka rukom ban pen kre e ka khubor te kumta phi hab ban le kumta pelut ka por ha ka be de bat ka rukom pen kre ka khubor bat pelut ru ka por ha ka ba duai te kumta kan wan ra ka jing kur khu duai lupa na ban ta ki tu ki banget ki ba de ban yo sngawi ka tien ka jong ublei lang ba jong phi duai ru na ka menta ya la de te ka mot kan wan ra ka jing kur khu ki tu ki briu ru bat kan wan ra ka jing kur khu ya phi ru te kumta kan long ka e ka bas ngau tenat te la phi ai khin diat ne shibun han re kan wan ra ba ka jing kur khu bat ki briu ru kin sngaw hun ba ha ba kin snap ya ka khu bor ka ba phi phen kren bat man ba ki tep ba phi de ban ai jing kren ma phi kamut ki briu kin kmen kin kwa ban poi no ka ta ka singi ban yo ban de snap ya ka e ka ba ublei un yo ban kren lang ba jong phi te tang kan ne hi te to ublei un yo ban kur khu ya phi tengen se kan do biang pat ha ka wei pat ka video ya ro itrai